Office ng Chief Election Officer jong kajerla mentakasni harangkat ke jing terilang bat kami kahlaya model United Nation kala penlong ye ki jing Yakob kiba per hasde central beri komisi benta mandrakhe ya kata ke Festival of Democracy ne kata masa jong kesensiar pat ba hakaba kathong jong kene kata masa kalong ban pen kenau ki samla bat kinong song kajerla ya kador jong kasivut hak jingjit ya kinong mikman Habiakan project director jong MMUN wa mishwa kupar mautho udah ong ba kejing mi sakmat jong kisamla ban sim kabut om tang bakarai ya kalawai jong sansnem henrai ya kalawai bandangwan jong kajerla udah ong ba kejing mi sakmat ban yakhi hasurog ban dawai ki babun kejing dawa nlak ban pen phalang ya kejing angnu dai lengwa kabut kabangi thap hisin sansnem nakata kadau ong bakisamla bagi nongsong sinong kita ban mi sakmat mat penan kam ya kene ka hok ka kritis syar jong kari kalapen kanti kalong tanggane niyo sisien sansnam baganya penan kam yu button jong ka EVM katu ka sansnam kan batai ya kabansawan yano phishim yano phijet kade ka hok ka jong phi lada phi thiet jan Christmas ru phi hok anong e phi thiet jan po pibiru pidan la ka hok nan balawan pen bore phi kumjo kumtaru pidan ka hok free and fair elections ka bangi so ka we ngibon bha ngaju kran bhai kani bangi bon pa bakloi banya dawai ka hok bangi ya jis rock dangis yo i bakam biang ta ka emlang ga salang ni lada piklet aga sing election ban mi shakhmat ban thap ka vote pila do le no e ta ka hok ka jong piru ban perta ki surok kan mau kun samla ta ar pun yo tarik jong banai February ka Meghalaya ka next elections baro in Rio Port constituency ban ngakwa ngakhot ya baro ki kon samla bakin mi shakhmat bakin knyat YouTube button bangin pen i bagi kon samla jong ka Meghalaya ngilong ki bakit kya ya ka lawai ka jong tang ka tai khan dia ka kerteng ka jong ka dei meshok par motho bat ngadei project director jong ka Meghalaya Electoral Literacy Club project ka le lang da ka office jong chief electoral officer jong ka Meghalaya bat ka Meghalaya Model United Nations te kane kam kadi ka festival lingba jong ka office jong chief electoral officer jong ka jong ka Meghalaya pangite baro ba how news nam ngi ya chakata ka elections mo pangidan ta election jong ta ki nong thau ain ki jong ni jong ka Meghalaya Legislative Assembly te kani ka long ta ka festival la panya electoral literacy clubs kini ki clubs ki long ta ki club jong khnaret haki school na do class 11 12 but hi college komjo bekila banya smothu but pan shampang ke ta election ka bomot ayu ka ta election ba komno bikin la ban long ka voters kani ka festival democracy kala panya ta ko manglaong do chief electoral officer but ka Meghalaya MUN ka bangin wanra e ta ka jingkben namar ka elections kamde tangata ka bawmin habilit hab vote ni ka jingle smobha ka jongi nata daw ngi khot ya ka jingle smobha jong jing sinchar pai ba but kade ban kermai ka ni hi kon samla khamtam ba phimde ban suang balengan vote kata ka min em ka jong balengi di ban vote balengi don kamman vote ba kanu jing nyo kor jong ka wei pa ka vote kata ka bening kong ka ba ar ka long bangi kwa bagi kon samla kinya srkhe mo ko mangi le ka ban Christmas ning le ka ban singkha kalong kumjo ka voting kade kata ka wan chisien sansnam ka festival democracy ngi don ki competitions ki babonjait na do ki drawing ki essay writing ngi don ka face painting ngi don ka meme making ngi don ka photography na dong hadong competitions ngi don but ka porjan mit ngi don ka festival ka balong ka concert haba ki babon bha ki nong rwai ka ni ka ri khasi ka ri jain tia ka jongi ki nya wan man rwai lang te ka di ka tai ka festival of democracy ka bangi khot ka kumula pot ang rup kejing potlang jeng pi ya kene ka festival la ban ban kring kenya kisamla ban wan sakmat puran kam hoge kisivut jong kade ka balong ban kring yaki bakin sngotu ban pen shongshit yaki ka balong ningkong ka long pen shongshit yaki bakin ya shimmenta ka election bakamde tangkata ka right ka jongki ani ka hok ka jongki de ka kamram ka jongki ro bal bakin pen sngotu yaki kita ki kentien ka ba ka ELC se bangiyeng ka ba ka ong ethical voting kumno bakin sngotu ka kita ka ethical voting but kumno ki di ban vote kumno bakin ong em ka bor pisa kumno kin ong em ka bor pen thame bakin vote ka jing sngotu ka jongki kani kadi ka main objective jong festival of democracy parliamentary snam ngi don ka tabing khat ki super 6 henriot lik ek main sub teams ka bangile ka baningong kalong ka EVM man batai pang EVM VVPAT man batai pang ethical voting man batai pang youth ELCs man batai pang senior citizens but ki women kum ta